Para banget bat ki dia viewers. Syaban ai kan ka khubor ka balang badan kam bang ko ban pentip sepi bangidan ka yeng jing duai hajiau lans nolin hajan Robert Hospital bat ngiji penduai gi bapang gi basitam bat kham tam gi penduai bat yarap gitu gi basyate syakum hagi jinglien basniu kum hagi jingdi penbuat hagi kam auria hakinu ki jinglien jopi ban pet gi film jaklia lani gi jing syate mrau pop ni penduai pi bat aga kertang jong Jesus Christ ba fin yo ya ka jing lat lu lani le sifidan ka jing khu slairu hagi jing aga jing em jong pi hagi jing ban khia jing mat perkhat hagi depression haga no wan ngin penduai pi fin yo ka jing lat lu aga kertang jong Jesus Christ unang penem utrai ba usim kisim tengok kuat ban ai nak kena kubur ka balingkat para mangat PE bat ki dia viewers PE ngi em menta hakisngi ke bau pol bong kisngi ki bakhat do pi habang yong kisngi ki bakhat do mon ngila jan ru syaga jingwan ka jong utrai bat phila ban smau thu lengba kei ka baka tin jong blai kalong leng baki jingja ha kanika partai pi om tang ha jela me gale ha ki jaka keleng bang i ba u setan u ksut ula pha ik taki mensim baman ban trai borba manta ban trai borba ban penjat iki beriu pi imlong su ku menchua kat bengidang ya khna hot ki jing sniu gi dan bat ngomong baka jing sniu kom dan namar baka pop ka pop kala hiar patang nadu adam iem ka perthai ka badan ka pop na kata daw ki dan bet ki jing sniu me ndrei menta kini ki sngi ki ba nila mana kini ki sngi ki ba mentang i ka jing sniu bau kusut ula mi pau ni ki bri am syu tang bau kusut udan haga donut ki briu bikidang lak ban control ndrei kusut ula yo teli ki briu bau mi pau na ki namar balagi beriu ki ai jaka ya ka pop ki ai jaka ya kusut bat kusut mentau sedang mimi papi pet ki tu ki jingja hamairan peni public place hakmat jong khupang umdan syu ka jing salia umdan syu ka jing te lakam umdan syu ka jing syapting batip pan sa syakiam na ban airu laat rendang bat pet mentaki news pin pet chanu ki jingya penyap ki jingya luti am dan syu ke jing sengan namar balai u mensim baman u yale borba gini gisi bakhadu sywa namar utip bakapor jamu kan sakut bi sultan umdan future syu sultan bat ki bat kita ki fallen angels ni kita ki bala hak no ka jaka joki kadai syakapung kading ti ukwa ba untan lang ya ubenriu ya ubriu dei bala thau da ublei bala thau ka dorjong ublei da ubriu dei ban pet ban yet ya ublei rei usutan mata uyele kumno ban tan ban penjat bet gi briu ban tan lang syadujak ban tan lang syakata kapung kading ka ban sabishar ublei na kata kadau ngi ba kum ka tin jong ublei ka ong bau tau banang hok nang hok banang pop unang le pop tengi i hakan ka perthai si syakalong kum ta pinpet kinu news pipet kampat jul mencuan da puli kot kubor mencuan ngimpat dan ki mobile akan mau ngidang kam kena mencuan pak dan ki mobile ngide i ki kubor sni ki jingya peniap ne hang ni hang tai kala pen kendit ini nomor beli am ju kam jalong da jam kamlong rampan ndre menta pinpet pet iki social media ne ki news ki ka kubor ka bas sniu bat ka kubor ka khambun ka ka kubor sniu sudah mencau drugs umpat jelai kan ka jela jungi buat tang kena por bidang kena ni bani i bau kena barang red bau di secret di biriru ngilas ngau penging ngilas ngau ma namar balai bakadang dan kata ka jingte lakam ngilak menong kidang senran ki beri menta dan syukum kata ngila em maka bas ni ba pim so tu kan in re ka bakken jabali ka jah ni namar ong pi
Bam dan tek lakam syu uksud la mi pang ni. Beriunya lek persya. Kum ketin jong belai la tho. Bala pelat itu ki mensim baman kila terai persya ban penjat yu benri ban yalam yu syapap terada ki kena samlar kim pakim tak la ante lakam ka ain kam la ante lakam la syam haji lat nang tu lek biang ki mla ban yu teka ke para banget ke bangi dei ban lek kom ki banget ngan ong fin kan ma bau setan bagi ejen skidan kita ki balik bertong ki bayar ki dan la ka jam ka jing duai jong ki duai ha uksud bat ki lek komno ki temu ban penjat bagi Hebrew ki terai borba kini kisngi kadai kumno kumingi ki banget para banget pimut dai tu jing duai iba san minute iba shupau minute nei iba san minute nai ong iba san second ban chu duai bamja di sha no shulet jing seng ngam dei banga penram hang ni akran ni ka jing shisha snobhawat bitar rena mensyua bangan kala ka momot ko setan melayu berpendan kam borba yang har handai anang kala ka momot na pai sho Jesus Christ nga sutu ika jing menta bakadan kam palak banduai am tang ban shulet jing seng pilet jing seng sisin sitayo ne Bible study handai hatu ka dan em ka jing dai jom pi bolai ka dan em ka jing duai hatu pila la lut em ni gi pop pimtip pinyak lanu pet am tip ka jingyak lanu kan wan handai halong pilak pen krek ne em ban syam bad Jesus Christ pilak pen krek ne em lar piak kan wan kam pi ka jing sniu metam dan balak ban protect efi ka an kam la ban protect efi kin lek kumno haba ubriu temu ban lek sniu ban pinum la ban yada din roi ka jing yada ka dei ka jing yada na ublai bandan ka jing yada na ublai piak dan ka relationship ba ublai hatu jing duai jung pilong san second sipau second tang shu duai tang dap tang man pendap rukam pitharai pila ban yang elek persya bat kahima jong ka jingdom handrai ngau pi ladakom ki banget pidan shisha kata ka jing duai kaba kelam daput pilet chanur pi duai pisang kali pi duai pinyak kali pi duai ka donut pi duai di kitlit pinyak kali pidan hajing terai pidan gajing duai pidan haying pikim step mensim jong belai la penduki man duai pi man syarai man duai mar ka kti jong belai ka ong baka jing start kanang man bun ka jing tip kanang man bun bat ka pop ru kanang man bun pi pinai mi kinum kamnum dan restriction nang nilai kanang sniu dai mga penting break kumba pinapet ya ka video ka bangal ai kum ka jing itu lupa how January life way how December life way trek jam arjar sampai kita video kalau apa silap nerupa hajar views pamenta pi mentang ki nam sniu kin ja ki jing ki calamity semua ki jing slai ki jing chat pi ki jat jumai bat ki thmaru akti jong blai ka ong kala sedang no ki thma pi ngau yi thma kama sedang jong jingkot kala sedang banwan hatu ngilak pen krek nem simat ngapong banginum ya torai kamshu banginum ya bam ya di ngidet dan kam dei bang kamong tangi ngidet kam man torai smart nrai hap padang kita gi kam bing ya torai padang ki ai hatu ngidan em ga jing em jong jing duai bat ka jing puli ka ktin jong blai ka jing em jong jing duai ka baklam daput ka ba sngiam ga badan hu Jesus Christ punya sngaw ya pendan pi duai ni em gi kun gi kti jong pi yau tengah ya tengah jom pi duai em takal long yeng nang pi dreite pat amla ban syaki kmi paki banga ki wan syanga ban penduai hante ha aprea center ibabun ba ki jinge ki kenduk ki mlak te lakam mlak le ta pinum mlak ban protect i khun jom pi bikinum lech ka jing pensyai lada pi yaldi pi kam duai lada yaldi pi kam long model pi kam em hayeng Him haying kum kata gospel jong Jesus Christ. Sulit jasang tangdap ngam penram rengai tu eka jing sisa.
ban sulang belam menta kam dai syuk belam namar ba ki met simpaman ong pin ban yele persya pol wang ka jingele jengi kamlong ya ka do asnam dai ban ya nia ban ya syuk bigi bri ban ya mai reka jingele jengi kalong ya mi ka do asnam rei ya ki met simpaman ki bahjah ka benan pol ong puli na ka city Ephesus nang ban bri ka ba shipau ter wa khat hadu khat nyau puli tu apostol Paul tingi di ban syong ki kejap ban duai kinang step atau double pen ki fi kendet khat arbaji sitang senya kino banduai si baji ki arbaji ki duai klam daput syong kali duai wang Paul wang have the mind of Christ dan kata jingmot jangan Jesus Christ dai tang kata ka balak ban ya dai ngi hakini gi sngi gi bakhat do bangin me khle ka ai ngi kloi ka jing pen shoy ka babu setan utrak gi brio jong blairu ban penha gi jing pen shoy Henry Jesus Christ wang no wang to syarai to duai ba pinam ha ka jing pen syai wat ong tang bangala yo jing pen wat ong tang bangala kala ka bamut ni kipop ngala depan baptis ngala pediang di men sim ko em ba pin em no kata ka jing em ka balong jai ka balong alhia ka balong jai tu em kam syak syuk para banget kam dai syuk por man tak dai bagin syong kejak jing duai bagin puli ka ketin jong belai ka balong ka wat lam ka bakham net bani ka wat lam arliam serti bagin yo ngau hidal din au belai amat pelong belai thang no amat pelong belai thang yang au ni nong keren na ka YouTube channel ban Facebook ru nrai ban ni isulong tak kemungkinan hikaya ka ketin jong belai nrai fifi de ban ya kendu mar khamak belai pide ban dan ka jing duai ka mar na piji duai na ki jing duai syak jingiet ki ban penyak tranya ka ban dan ka tak intimacy bu belai de hang tagi dan ka protection na belai ka jingiada na belai bau belai pha iki angel jong am tak ta bagi nam pen kre ka tak jingwan jong hari kap kiban kaktin jong blai ada bang teu ko bang repeat ne ba hak unang im hak ban sniu nang sniu pi mata ka jing sniu ka bala palat liam melak syu ban ong gum rei kita hapan ka jing sniu blai protect efi titang kani ngak ban ong na mata ka buram jong try ya ro yo try